hang ying uyam puri bai jonga kuri te briu templay manupat panyalam nyapa ngistang ban long kun swen halaka jongkari Wat lada ulapoi bunsian cha Kynrud bat kishnong ki bamarjan nei penya kendu ya ki patba baban ajing sha ya ki patba khamtam e akawidei bagajing jiet ya kinang mitmat ndrei uba adan bina basemoy president jaga sang voice of the people party ompat thaj ban hiar shikati ka thai habala shay kasngi life otarek uklan kan arajar arpusan hakapor shibaji on hiar biang hayo Kynrud malik man pensha ya ki patba akawidei bagajing jiet yak ni mitmat cha district council kumta na kalyang jaka seng VPT Mautarashan ka khot ka wer ya ki patba jaka thain Kynrud ka thain nong krem thain nong lang ram kanshi nong soma moyong jadap saulat bat ki kwi de kishnong ki bamarjan ban wan chikan de ka jalang kanang banginya sngotil ke jong ki skor de ka jong penshai jong hedu jong ka seng VPP bat kumyuru banyo ba yakan do bat umar khmat kane ka jingalang ka sedang ka por shibaji mesngi asai ka sngi ka badai ka yo Kynrud